Shubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. President ka Voice of the People Party uba Adan Melabasayamon ulapan bana syakipad ba Nongkyrshan ba Sngi ba Kyrtong kaseng haka election MP Lok Sabha u Dr. Ricky AJ Singkon unlet Thep Kyrteng haka shilam terikam u Deputy Commissioner Hashilong lapan bet bansha tang ikinong yalam ba kham hakmat kiban la banlet Synran lang yu Kyrtong kaseng haka tiga Sngi namar bakin sabun kipad ba kibakwa ban Synran lang haka tiga Sngi kumta khnang bakan nomlong ka jingwet haka yat ka yeng jong kipad ba kibabe ya kikam ki jam jongki kaseng kala Kyrpad ya Nongkyrshan kibakwa ban kitbok ya uba Ricky bakinet bane kendu ya u haka office trikam jong kaseng kabadan hanongkrem nadu kapor prashiting menstep tat hadu ba unda mino ban let syaka shlam trikam u Deputy Commissioner la ban kedo ba u Dr. Ricky AJ Singkon un salet ban Thep Kyrteng haka arpo handru tarik leber arhajar arpo saw kini kalau ka jika juga ya bagi Nongkyrshan juga Voice of the People Party bah hoy kong ila sini ban sha iki Nongkyrshan bakin let ban Synran yang Kyrtong uji Dr. Ricky AJ Singkon hagasi ke ban Kyrteng kemudian dia mengira perkat bah kum kinong lam sautu bah ki bun ki ban Synran lesi kala ban pendi ban kono ila Sngi ban Kyrpad di ba kin ya syabat ka bakin ngelam jang parti ba ka cik tan kin ngelam di bakal mat ka kasi bagi ba ada office tekam juga parti indon adu prashiting hadu kapor bindami bat ngini kaduk lang hati kum kin ngelam ini kalau ka Kyrpad ba red nagalang ka ngelam bat jong ya borok Nongkyrshan ki bida ki ba kamen sim ki kelar hem hadu kata-kata le don banta banyak Synran le mi Dr. Ki bagi putri sitom bangin pinki ye ki ba bikin le ban Thep ka khat khandai trik bangin yo ban khai yo so jing job ni kalau ka Kyrpad nam ka pit ka biang jing Nongshong snong hasor shlong ba kanum don kono no ka jing ben thot ya ga ya ke jing ki tingi so dei sei sien ba Kyrpad ki pinam so ye ga jing ben tmai Voice of the People Party haka banginum la ban sha ye Nongkyrshan ki jing Synran ya